Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President ke US JD Vance ulapoi ha Islamabad mentak sngi jan banekren bagi he ke Iran nak benta ke thma kijet jong ke Pakistan kila pahara JD Vance bandet she Islamabad lei basantali kijet F-15 ke Pakistan kila pahara ya ke ling sun basyong JD Vance narut hashwa bakan hiar syakat ling sun Nur Khan ha Islamabad Vance unyakren bat kinong mikmat na Iran mendak sengi kabade ke sengi bansa jingken mau bandan ke jingakren ki he jong ke Washington ban ke Tehran nadu usnam shijak na ispa nya bukhandai belasdang ke jingsen shar ke kinhun Islamic ha Iran ya uje Vance lasan ranlang do unong kit tins iem bekerpang utrom Steve Witkoff bat upersa kurim utrom Jared Kushner nakliang ke Iran pat lamikmat do speaker ke parlimen Muhammad Bagher Ghalibaf bat Menteri Kambari Syed Abbas Araghchi ki bala poilang ha Islamabad. Ha ka ling sun bala syong da ki he ka Iran bandet sa Islamabad labo de ki plakot jong ki khna skul ki bala bitsnam ringkat ki dor jong ki bade ki khna bala yap na ka jing sha ther nam ding ka US ha ka skul ka badan hanong ba minap ha Iran. Uspika ka yiyang dorbar thawan ka Iran ha shoban poi ha Pakistan ulaong bakadan ka jing bom shanya banyakran bat ka US. Ngidon ka jingmut ka babaha hendai ngim shanya ulong ka jinglap jungi kalong baman ki jingakran bat ka US kam ju seiso bat ka jupen Kenya ki jingkular ulong ka Pakistan kala kerpat ya ka US bat ka Iran banya trelang ha rukom ka batei ha ka jingakran ha Islamabad ka batmu na ka benta ban penkut no ya ka thma ha Middle East hadian babaro alyang kilapoi ha ka nongba ka Pakistan ka US kamdan satya kanu jingthmu basyadian lada ja baka jingakran bat ka Iran kan pulom long President ka US Donald Trump kat baki he jong ki alyang mamla ki le kindu mentaka sngi ha Islamabad banyakran ban penkut no ya kathma ha Middle East kani ka jingkran utrom kalawan kum ka jubab halor ka jingkali la ka Washington ka don ya ka plan B ka bala penkre lada ja baka jingakran ha pring ka US bat ka Iran kan khlem lane ka Tehran kan kentat ban plebyang ya ka Strait of Hormuz